Ngai kublay pi baro iwe pi wehe ke por ha ke kerteng ke jong u Jesus Christ ngidap te ke jing sungu yu blay ba ngiyo ban hikai ban yai pen shai na ke khtin ke jong blay ke kran ayu ke mut ayu na am ta ke jing em ke jongi but habangi ong ke khtin ke jong blay da shisha ke dei ke khtin ke jong blay but ngi e yu Jesus ka Bible ka ong na marbo ula e chwa ngi ke shiti ben kong ka jong Johannes ka nomba saud khot ka khandai ka ong ula e chwa ma u yangi dei ta ka daw ngi e je u kan mdei bang ngi tip shwa mangi u blay dei u blay wat tip nang kong shwa yangi kum no e yangi ka daw ka long ba men bang ngi long ki bapop u kres ula yap ya pli na ka mta ka jing em ka jongi ngi ai ngu you try ba ka khtin ka jong blay ka ong fi puli ke shiti ki nong rom kala nong ka ba san ka khot ban reu kong men bang ngi nang long ti ba tlot bor men bang ngi long kita ki bam reu blay u kres ula yap ya pli na ka mta jongi but men ba ngi long ha ka pop ka babel ka ong ba u blay ula pen pau shinna la ka jong ka jing ke jongo but men bang ngi long ki ba pop u kres ula yap ya pli na ka mta ka jing em ke jongi u blay u e yangi men ba ngi long ki ba pop men ba ngi long ki ba pop men ba ngi don ha ka pop kum no ka ne ka pop ka wan rong ki kasi mendai ki ngai budan sormo ba sorpin bakini ki lai shong ta ka perthai balawan uta u suitan but uni u suitan ulawan man percaya ki dak ba ong ba lada un pi ailat uni ding ye ya ba un san un he un saka dum ye ka perthai borok ka wei kumta la ai buj ya sormo ba u sorpin man pom no eu tau ding ban pen khlem ye u khnang bakin yo eta ka jing shai da shisha ki la pom eu tau ding but kim la ban pom ban pendukut eu tau ding ki sisngi kum tau klau juan men miet ban jelia kata ka dei jing thu khana tang mendai badadin nanta kalawan ka prech ban a jingmut ban bu no da ka wat ban bu tau sdi hagata ka jaka bo tau ding udan bat kum tau kla de miet wan ui i da ka ya kata ka wat ui i tau sdi umnut choban jelia de hang ta ken bakilala ban pendukut yau ta uding ye bat kumta kasngi ubnai kila sngosi bat kila ri syakata ka krem lamet latang kalawan ka jingdum ha ka perthai bat bah kalawan ka jingdum ublay ula sngosi hado kata-kata kumta ula khot ye kita kilai phomrat ban ya kren ban ya discuss ha kata ka meeting ha kata ka jingyalang baru siar ula IT no yala de ban long kum uta ka jingknya badeng ta la khot u siar ukun ka blay unong kit rendang unong ba rendang ukun menriu tadeng ta naga ni ke jing thu khana mendai kawan ra engi syaka jing shisha jong ka khtin ke jong blai bau briu ula le pop kumbau sormo bat ustorpin kumbau adam bat ke im kila ko ngu ya ka sur ka jong syaitan kumta ka jing dum kalawan ha ka perthai bat ka bible ki thu ma anda kila le pop kila lengkhut baru blai ong da pile ka pop da shisha da ka ba yap pin yap shisha pada bakila ko ngu ya tau syaitan da shisha kila yap hak bang jaman sim but kila duk len kata ka buram ke jong blai but ka pop kelawan hak perthai badeng ta ubriu namar bula ko ngu yo suitan ken mau ya kani bau blai ula pen kre yo suitan ya kata ka nurok ka ksau lani ya kata ka jaka bang ong ka dujok la pen kre ya u ya kata ka ding ka bam julep ya suitan badiki angel ke jong o namar uni ula le pop nengkong ya blai Barabau brio, upediang, yau suitan, ban ko ungo eu, hakata ka kper eden, hakata ka jaka ka bau play udan. Habaki kila ko ungo eu suitan, kila long kinong buat ki jong suitan. But habakila buat eu suitan, ki haban let ru, syakata ka jaka ka bau suitan unlet, bagata ka long ka ding ka bam julip. Baru play habau i ka ni, uyo i eu kun ban riu, bololong umrao, jong suitan, hab let bau suitan, ki haban spend ya kata ke eternity ke jongki lani ki haban pelut ya kata ke bam cukut jeki bo syaitan ublay ula sngosi but ublay dei bo shon ya ubreu ula snosen ay ubreu kan mau ya kini nadok per eden hadin bakila le pop ublay ula beano aki na per eden henry u klempa thli yaki udah penyap ya kamrat bat dang kata kamrat udah shim ya kata sne jong kata kamrat udah pen kup ya kata jing lengkut ke jongki Ublay udah ublay ubapen kup ya gajing lengkot ublay udah ublay jongi udah ublay ubapen kup ya gikan da kata ka jan kup jong ka hok jong ka Jingpynim bat ka jan kup jong ka Jingkemen hadien bangilas sengusi kani ka dak ka ublay won sale kata kalong ha ka jingwan ka jong Jesus Christ kan
ka perthai degi sajar senam kelayat kum ta bau blay neng kong de ma uhi wa penyap ya kamrat banlong kum kata ka jingknya naka bantau brio da kata ka jingknya ula ayo brio ban kup ya da kasni bat ka snam jogi marat shisha ka tin ka jong blay ka ong vi puli ka shiti ki nong hebrul no ma khandai to khat arpu ar ka ong bat kat ba kum ka hukum ngala ban ong balajan ke aka baro lapin khoi da ka snam bat klem ka jingpen ka snam don ka jingmap klem ka jingpen ka snam don ka jingmap kum tau blay wa ban pen ka snam nau tau marat uban nengkong bat ki breu ki la kup ken ya kata ka jan kup sne bat kum ta ter kelas dang ka jingknya ha por ki jong ki khon jong adam abel bu kain ke lawan ra ka jingknya wa abel wan ra da ka lang brat bat blay ula syam sungub ha ya ka snam jong tau lang brat bu la pha ya ka ding na beneng ban pediang ya kata ka jingknya jong abel bat kum ta kelas dang kata ka jingknya ken balas dang berkelayai telun nang kapor sekapor nang wei gasnam sek wei gasnam bakum ta digi hajar snam kila le ya kene ke jingknya jongki marat hadu bau blai wang nga haban wan no daladihi berkum ta usngosun ai yangi namar ka snam jongki marat kadai ka ba ka syutap ya ka pop kamla ban sat ya ka pop bakatap dang shi snam berkum ta manlau snam ki haban ai ke jingknya kalong kam syutap et miau dan ka syutap ya kata ka pop ngaku haban ong ya fi bagas snam jiki marat kamla ban sat yani ta ka pop jong breu ka badan ha ka snam ga jongu tadi ta kwa ban ong ya fi bagane ka don kam ya ka snam jong ubaloi ka don kam ya ka snam jong ubahok badan bahok ka perthai mdan bahok ubala ban sat khut ya ka pop jong ka perthai don mdan ubreu dan weru ubreu bahok dan ki breu ki banga jus slok ki nga klem le pop kum no pila ban ong banga ngade pop nga klem tu nga klem nga klem saki lam le nga klem penyap nga klem le ka no ka kam ka basni no dang ret nga ju ong pat lada ngi kam yala de mangide ki bahok ka bamut ngi la pen sri mel de badu blai de tau blai bahok bam dan mano ubala ban yerengkat badu blai uta yerengkat badu blai uta ken long hok Nongkhryiem dan weir ubreu ubala ban long kat ublay. Ne fila ju syam yo ubreu ubayaran kat bod ublay dan em bat galong kumta ladangi kwa ban long hok lani ladangi kam bengilong ki bahok kamut ngi kam bengilong marengkat bad ublay lani ngila ban tam yo ublay ladangi ong bengilong ki bahok tadau no ubreu dan ubahok baro ngila le pop ong tin jong blay bat ngila dolan ai ya ka buram ka jong ublay de yang tau bahok uhaban long utaken ulang kenya dan ia ka snam jong tau bahok kadai tang makaken ka balak ban sat no ia ka pop jong ka perthai kumta dan the way par bahok like setang ublay hi bahok bar kum tau blay namarula it kata ka perthai it no lo jong khon bala kamarway bo ta du Jesus Christ u khon jong blay baru Jisu ulalong utau nong kit rendang unong ba rendang yau khon ban riu u khon jong blay ban mau lalong utau nong prat lenti uong ngalong mga ka lenti uong ngalong mga kata ka jing shisha bat ka jing em bat uneken uday with Jesus Christ uluan na beneng sekendau naga jing long blay ulawan ban shim ya ka jing long brio haduk ka kerdan kat umrau ban pelat yangi naga jing long brau wahab ban long marau bat ka ibu Jisu lale hak per eden wa Adam ula le pop u Jisu dan hak keper Getsemane bat hane ke keper Getsemane wa Adam lale ya kaman ka jong u hanrei u Jisu ong kaman jonga hanrei kaman ka jong pa kaman ka jong mek pa dala kalong kaman jong me pelat no ene ka khuri na utep bagane ka khuri ka dai ka baktang ka dai ka khuri ka bajenjar ke benjar tam ka basok sat na ke basok sat tam bagata ka khuri ka khuri jong ka perthai ka khuri jong perthai kadai ka khuri jong ka jingyap ka khuri jong ka jingtim ka jingpenrem ka jingpang ka jingshitom ka jingsungsi ka jingtang baro jong ka ni ka perthai kata kadai ka khuri ya ka ba Jisu hak bandi baru Jisu kulai bandi ya kata wong kaman ka jong han kaman ka jong me bat kaman ka jong kupa ka lang bu hak bandi ta ka khuri u Jisu lapen ko ngo kum ulang brot jong ublai ulapen ko ngo yala di syakata ka jingpeniap bargum ta
la bom la tiet la sho eu la penjenjar eu ka babel ke thu ri pule naga Isaiah ka nong ba san pho ka khat ban ri ong wat igit man jong la phut lut but fin pule Isaiah san pu ar ka tin ka jong blai ka ong ne ka khat ka ba khat sao kumba shibun kila lengo hame ka khamat jong u kala kham sniu dur ban yu no briu ban ka dur jong u ban yi ki khun shin rang ki briu ka dur jong u kala sniu dur hadu kata dan u bala kham sniu dur ban ya ka dur ka jong u Jesus Christ namari gani ka dur ka jong u ki dapen sniu dur sisa kila bok kila kura kila sho kila put ya kita kita main ki dapen jenjar ki dapen sosat shwaban kiu shakading pana kila pan pong da ka pan sket sha yo kasnam kala jaw no do kli ado kejat mi thu shu ya ka dur ka jong ba ka babel ka ong kumne Isaiah san pulai ga khot ka ba ar ka ong na ba ulami no hakmat jong kum ga jingtung badang lung ban kumu thiet na ga dorang khiang dan dur lamne jing internet te habang ilayu eu dan ka jing bha breu bangini bhayo ulalong ubala iben bat bala kentait da ki breu ubreu ga jing so si bat uba tip ya ga khuslai bat kum ubreu ubam juburi ela ga khmat na la iben ya te shim la nyawi la iben yu tra dan shu ka jing internet dan shu ka ta ka jing bha breu ha namar ka nadu shin rong kli adu slajat jong kala tuit daga snam bakala don daga jing mong sudah ya ka bala sempat yo ya ka ba la le ben yo hadu kata but ka jing sanar phna ka dei ka weina ki rukom ban penjenjar kordit yo breu suki jai ban penyap yau thau breu but kila le kata ki rom kila shem ya gane ka rukam ka Thematic kumno ban penjenjar yau nong pop kumno ban penjenjar yau tu nong kam sneu ban penyap suki jai ban ki shem ya gane ka rukam ban kata kalong ban sa alor ka ding phna baru jisu lawan hakapor ka babiang na maradu testament ka barim la ya thu habaki kun Israel kila le pop ki sending kilawan ban pu yaki baru blay ula ong yung Moses tao yau tau ding bat tu wa tau sen renong bau no ba pet shau tau sen renong kin yo khia kin yo im bagum tau Moses ula tao ula penyang yau tau ding ula wa yau tau sen renong bat ki ba pet shau tau sen renong kata ka jingpang jong kata ka bi ka bla rong ha ka mat jong ki ban penyap yaki bon na ki kila yo khia bat kila yo khia habaki pet yau ta uding ubadan yau tau sen renong badeng tabu jisu ang kumbalas din daw Moses yaw tau sen renong kumbalas din yaw tau sen renong hau tau ding kum tauns din ru yu kono breu ukran niya ladi bad kum ta kadai tangha ka por jeng ki rom balapen kre ru yaw tau ding kabalong ka ding phana bans din yaw kon jong blai ubalong Jesus Christ bad kum talas din yaw trai la sa ikti ki jat jong laban thiu la karkha yu bala sa leng khut yu ka ding phana bala krikhe benyo lakran benyo barom tangata ka babel ke thu bau jisu la linya ruang ablai jonga balai mala no enga upendap yak ka balai thu lupa haga kitab sam ka ba arpu ar nadu ka khat ka baning kong ter bala pensitom yu bala bom yu bala tiet yu bat ka babel ke thu ba dan shu kata ka bor la terkhong la long kum uter wiang kiu bala yong ngau dan yesu la long kum uter wiang kiu bat dan shu kata ko bia ruha kata ka sintur ke jong kitli ke jong ki la dambit kata ki ingap ke jong bala sempat yu baru pet pelau ya dia kis ing ka bomot ka ni ka do ru kam dan shu akamet ke jong ka babel ke thu la fi pule kila pa da taki ksau kita ki ksau suri ki wan bat kita pajat ya ka do ka jong namar bon ba ka ding phna la shu ban ba ka ding phna ki pa da ki ksau ki ya ker tawer kita ki ksau nget kita pen pajat ya ka do ka jong hadop ki ing kila pau pelau ong ke tien ke jong blai bat tau jisu la shu ban ba ka ding phna la khot yu tau usiman unong kirni banirap ban ba ya gading phana ga jong Jesus Christ kadege jing kordet na ki ba kordet tam kila som ye kikti badi ki khjat jong kila lot no e kata ki jan kup ki jong wali jagi jan pong jong uru kila lot no e jan kup ki de khalai ong ktin ga jong play la de bi thulu par ga sam mi kita ki e baro baru Jesus da perta ale lama sabak thani balayu perta marwat ublai ukpa habu pai ila jong ukon la shu ban pet habau jisu udi ya kata ka khuri ban ba ya ka jing yap ka jong ha jong fi
ban ba ke Jingtim ka jong ka jong fi ban kit ya kata ka pop ka jong fi ban kit ya kata ke Jingthang ya kata ke Jingsusi ya ke Jingpang ya ke Jingshtambaro ban kit ban di ya kata ha ding pna ban kejit ban ngut lut ya kata ka dei ka benta ka bakor dit na ki bakor dit tam ya ka bau trai ula sha na ka benta jong fi naduk khat arbaji kala dum ka sun beneng habala sa nar pna yu trai hoi naduk khnai baji la sa nar pna yu poi khat arbaji ka babel ki thu ba ka sun beneng la dum sunya hadu lai baji baru dah kejit no ia kata ke kata ke khuri ka ba thang kata ke khuri ka ba pang ka ba kordet udah kejit alade ka balong ka pop jong habat jong fi udah kejit halade bat andau ladap ban kejit ia kata ban pendap ia kata udah ong la pendap ban mas la ong la pendap ke syai kedar ka beneng knyuk ka khendau ka kahat ka jingka jong ka temple arliang baru IT no ela ka jong ka mensiam Bada kasngi ka balai uji su umi ipat. Kata agak ke Khubor ka bakamen kan mau ya kan ka wai ka basngosi ka long. Bahaga ding pna. Uji su kum tau lang berat jong ublai. Hak testament ka barim ka ya thu yangi bahabala kenya ulang berat mdai tang bersyuknya han rehab sang ya kata ka do ha kata ka ding. Baru uji su lu along kum basya sang ya kata ka mat ka jong u. Ha ka ding jong ka dujok. Namar haga jingsi sha de manga ban mapi bangin mat ya ka dujok de manga ban mapi gui de man lechu dujok namar ngila but yu saitan do nen kong bangila nget you bagum tangi de ban lech lang bat u sha dujok han rei u jisu wong kon em mam sha ba pi pin lech ngan siu spa manga ngan siu dor manga ya pi ngan tiet no manga ya pi naga jinglong marau ngan tiet no manga ya pi ngan pelaj marau no ya pi ba u da siu spa yang abot ya pi na kata ka jinglong marau ulah siu spa dak laga jong ka jingim ka jong u bat dak snam ka jong u jisu kat tau la le nang ta jong ha jong pi ko mga ong na do men ne ba ka du jok kam dei nam tau breu ka du jok kam dei na kam ta jong ha jong fi ka dei bala pen kre yo saitan ba ki angel ki jong u ya ka du jok la design na ka du jok la tau kerpang ban pen kordet yo saitan dei nga ba dia pi taladangi ngim pediang yu Jesus Christ ngi haban lech chata bagade ke jaka ka ba kordet na ki ba kordet tam ka jaka ka ba no bre uno melaban sya ban lek kemenang ta don ki bre ki bang la yu le party ngin se pet kum no pin le party da pi poi shadu jok u jisu udawan kenang ban pelat yengi nang ta udawan ban pelat kenang yengi nang ta mar utip banginom la ban sya ya ka jinjar jong ka du jok udawan ban pelat yang nga ba dia pi na ka du jok But usiu spa yengi bangisyo ya kata. Ngisyo free gift. Badeng ta ngi it yo. Namarula it shwa yengi. Hagajin syang ila le pop la dewen penram ban condemn yengi. Ban berat yengi sun chedujok namar ngila. Ka ngo yo saitan na do ka basdang. Rayam. Ublay la pen pasna la jong jing it ke jogu. Bamen bangi long ki bapop ukres ulayap ya pli. Uyap ya pli kamut ulayap pli no. Dala de hagajaka ka jongi. Tadi yang tak ketin ke jong belai ka ong. Ngi it u na marula it shwa yangi. Tadi yang tak kwa ban ong ye fi. Bu nan kong yo Jesus Christ ka jing im ke jong fi. Balai ngi bam ya ka met ke jong trai ka jing khwai trai. Balai ngi di ya ka snam ke jong u. Ka daw ka long maka met ke jong trai ka pen kan mau ka no la sha stom nam ta jongi. Kadi ka met ka ba klam thiat ka ba kren ka met ka ba khamdan ka no ka pop ka ba kren ka met ka bam dan ka no ka jing pot leni ka bam dan ya ka jing yap habangi bam ya ka met ka jong trai ka kren yangi bangi ngi bam ya ka ta ka jing mi pat kumbau jisu umi pat na ka jing tap habangi shim yokpu ka pen kan mau ka no la siu spa yangi bat ngir ngin mi pat ken ha ka ta ka sngi ka bakat do ka snam ka kren mau breu ulong ubalapang ha kata ka pop udan kam ya ka snam bat mudan na ka no snam ka ban match ya ka snam ka jongi ka snam jong ka pop light satang u Jesus Christ bala ka snam ka jong ban pen em yangi long thik tu breu udan kam snam baladan ha ka jing thia pang jing thia yap udan kam ya ka snam de yang ta ken bo Jesus lawan ban ai snam ngi ngel long ki bala yap ka pop ka snam ka jong tadi ta bangi shim ka jing khawai utrai ngidi ya ka snam ka jong ka balong ka jutang ka Nongthymmai namar uni udai uta u air crowd jutang u ai ngi ka jutang ka jong
ka jutang ka bakat ka jutang ka bathamai ka bamdan mano bala ampen kot shu ya katakan kum ta ka khtin ka jong blai kong ladangi dan hau kres oi bala apenya klat ingi na ka jing it ka jong mano bala ban penya klat ingi na ka jing it ka jong kres dan wei ru ka Bible ka ong kata shiti shinong rom kalam ba prag kot life san life pun riu ter ka kran ingi buat ka dujok ka jing yap ki angel na ki barok ki namla ampenya klat ingi na ka jing it ka jong ukris deng ta bu ukris nang kong ka jing ka jong phi amar dei ma u bal it nang kong ya phi pediang yu ada phi pediang pen sa sngu thu ya ka jing jar ha ka sngi jong ka jing bishar ba fin sa sngu thu ba fin sa babe pinang chesh balai ngam sim la pediang kat ka ni ka jing ai wa ngi frigif ya ka beneng da ka ba ma u la siu da ka dor ka baram ngisio na marbola dap siu dor manor ba utau de Jesus Christ la dap siu dor na ka banta ka Jingpynim da ka ba ula yap ha ka ding phna da ka Jingpynim ka snam ka jo ba ka Bible ke tho klam ka Jingpynim snam don ka jing ma bi pop ba ka jing ma bi pop ka dei ka snam Jesus people ka shiti ka baneng kong sha Johannes ka nong ka baneng kong da khat ban nyo ka ong ba ka snam jo ula siu spa ka ni ka pop ka jing la sat no ya ka pop ka jong ikan da ka snam ka jong people kitab Jingpynim pa ko no baneng kong da khat ka basan ka ong ba la sat no angi da tau ba la it ngi ba la sat no angi lagi pop ke jungi da ka snam ka jong ula sat angi baga Bible ke thu ke shiti Petrus lo menang kong khat pra ong la siu spa angi bla siu dor ngi da ka sia da ka rupa na da ki ken kita ki mau ko dor da siu spa angi da ka snam ka jong Jesus Christ kan ya siu spa angi da ka snam ka jong Jesus deng ta na su thu ila de bang ngade nong pop ba kraw ngadon kam nong Nongkhryiem ba deng ta nga pediang Nongkhryiem ba deng ta nga yo ya ka Jingpynim badeng tang yo ikene ka jingkmen jo ka Jingpynim banga kemen hado menta namar ngatip botra la da map yang ba ngam kan ma show igi pop jo nga namar bo jisuru kan ma show igi pop jo nga habang ngila pediang yu ngilong ki jing thau ki batmai ki jing thau ki batmai ka bomot mdan show ka barem mdan show kata ka bamen shwa la khanga thmai ngi komu khulung badang kha bomdan history show kam ta bala khai ngi hautra ngim dan show ika pas ka jongi ngis dang ngi jingya lenti nang ta shakhamat kan hautra tadeng ta la pi pediang yu Jesus Christ kom Nongkhryiem pinom babil la nuru ka tin jong blai ka ong ar koren kala nong ka ba nyog de khot ka bi pau ka ong ba ka jing so si ba riu blai ka lam sha ka jing kala ka bomot sha ka Jingpynim ka ba nom ba be show nda ka jing so si jong perthai ka long ka jing yap wanum so si ha ka perthai ha ka da so si bariu blai ba fiat ban no ika perthai no ake jongka ba fi no ya kata ke jingim ka barim ke jong fi ine kata ke jinget ka barim ke jong fi ba shunget de kom ne de kom tai ringet hagani ka tin ke jong blai but habi fi kla ka bomot ka Bible ka ang fi pule ka kam apostol no malai ke de khat ba ka khandai kita ki ayom shong pengat kin wan ke jingim ke jong fi la da fi pediang yu trai ke jingim ke jong fi wan si sha ke jing kala ka bomot fi kla ke ne ke jingmot ban ngat no ha ka Jingpynim ke jong trai ban ngat no ha ka jing it ke jong trai ban ngat ha ka jing su spa ke jong ban ngat ha ka ta ka Jingpynim ka ba kraw ka Jingpynim ba kat ka Jingpynim ka ta ke jing kala ka bomot fi ngat hang ta fi ngat ye ke jing it ke jong plai fi wan sha ka ta ka jingim ka ba thmai ka ba nom tan shu ka jing ba be lano ru utrai khot ipia kan ikapor pediang yu Jesus ko Nongkhryiem u et ya fi wat ai ba ki jingkar khu kin long ka ban ning kong ha ka jing im ka jong fi wat ai ba ki e ki jong ka perthai kan long ning kong ha ka jing im ka jong fi ndai tu bo ning kong yu Jesus kum utau ba et jong fi ka Bible ka ong ba tu et yu try bo blai jama da ka donot da ka man sim da ka jingmot ba tu et yu da ka bor baro kata ka lang ka tien ka jong blai ka ba khot ya fi ba fin et ning kong yu try u bala et ning kong ya fi kan u blame kar khu ya fi ma fi don yu nong kar khu ke jing kar khu ki dan la pi dan tang ki jing kar khu ki la ban wan ki jing kar khu ki la ban lait no ki ai ki bangi i ka long tang shibet ong ka tien ke jong blai ra ki ta ki ai ki bam yi ki long bam jikot kan ta daw la fi don yau tau bolong bam jikot pi yo ya kata ka bam jikot ke jong fi mar ki jing ai ke babha ki jing ai ba janai baro ki wan na tau pa ke jing shai kamdan kata ka sungi ka bashat de jingkala ne kamdan shu kata ka jingkala ken ong ka tien ke jong blai shiti Jacob kal no manen kang de khat ba khat nyo ham fiyo ke jingkar khu no blai kim de ki sungi kam de ke bu shu shat de ke jingkala
kadai ka bayai ne la fi don bo ta bayai ne ki jing kerku ke jing em jong fi ru kan long ki bayai ne la pi ong bai try kani ka bangang don kadai ka jome ka kali ka fi don ka jeka ka fi don ka yeng ka sam ki kon ki ti kurim jong fi ne ki bahayeng ka basam baro ka ba fi don la pi ong kini baro ki de ki jong try katakan ne akan ko abanong pi ki kon ki ti ka ba fi don kim de ki jong pi neng kong ki de shi ki jong try u aya pi kan ba ne kurim u ba fi don ru neng ne ka kurim ka ba fi ya shong man ta ru kam de ka jong fi neng kong ka de la ne u dai jong try neng kong bo try u aya fi kan ki de ki jing ku baro ta da wan nom mani than wan nom ngai than ban bu neng kong iki ha ka jing em ka jong fi rei bu neng kong yau Jesus Christ ngamot ba pin isi no yaki rei bu neng kong yau Jesus Christ ha ka jing em ka jong fi ma deu ni ba ai lut yaki ei baro ha ka jing em ka jong fi u bala e ja fi bo nom shet ka lai fi bo nom e no e fi bo nom lendet no fi da lei ru diang you try ka jing em ka jong fi wan nom bu a ha ka spa ka pho wan nom bu a ha ki de ei jong ka prathai nang ka ban ong fi eat you try bu aj ban eat you try man la ka sngi ta ka de ka ta ngakan tu ya phi ngin ya dwai ka de ka por ka ban tale si dan apeng jong fi dang bo e ka spa ka pho kum ban long kum u blay ne kum ka play jong fi ne fi bo e ke ta ki jong dan jing em ke jong fi ne ki khon ki ti ne ke ba shu kan mau be tang ye ki nga kwa ban ong fi kan mau no you blay ne do am da ka sngi kan mau nang kong you try Jesus kan mau you ni u bla eat ya fi bo you nang kong ka jing em na fi bo nang kong ye u ka jing em ki baro fi dan kin long ki ba dan dor kanya khmat jong fi ngin dewai hagane khlep mat am tala fim pat pdiang you try pdiang no mata kasngi kane ke invitation kane ke jing khot wan se ke jing kala ka bot kom ba ktin job lai kong fin yo diang ni ya ki ayom ba shong peng ha ka best blood ke jim ha try ngin dewai ngin ke por ong bat nga ong try jisu nga pla ba nga long nong pop nga don kam ya ke Jingpynim me dei me unong penem wan ha ke jing em ke chonga nga nget me dei unong penem chonga nga nget me dei bla siu spa yanga badaga snam jeme jisu sat yanga pen long yanga jing thao bathmai ngan bot yeme ngan ai ngo yeme ngan shakri yeme shilantar ke jing em ke chonga pen don kam yanga pen shat bor yanga hagar teng jeme jisu ngadwai amen la pila dwai ke ni jing dwai ai ngo yo blai but fila la kai fi se ka yeng ka jong blai namar ka ni ka kentien ka ba fi fikran but om tang man ta ka sngi fikran rei nga kwa nong fi ni ne bo try sedang man pulin no ka kentien ka jong blai sedang ban dwai sedang man yakran bo try man la ka sngi don kiniam ki ong dwai san sin chi sngi ka babel ka ong dwai klem daput man la ka klep mat pi hab ban dwai utrai kan ku ya fi yakran bo try man la klep mat yakran bo try man ka jing ring man sim ka jong fi fin e ka kamba ka jing em fin mat ye ka jing sok fin mat ye ka jing command have we done barus em jong ka jing sok ngena dwai nam tagi bapang wi sitom ni ka por hagar tengu jisu ngada hukum ki jing pang jing dom baro ki bate ki bakhom ye ni ki khon ki jong try kin da mi no ba kin da lat no na ka ni ka met na do ni ka clip mat na ki jing yam snam wi jisu ngada pdiang kada toy ni ka met na do shinrong kli ado ki slajat ngada te na khon ka bar jing dom ka nom la sham ban ben ban pin sitom ban pin jinjar haga gerteng ka jong jisu ngada hukum mi ka met kan longkhia ba ki jing pang baro gin kan ria no but try me Nongthymmai yagani ka met jong ni ki khon ki jame na ka banta ka buram ke jame try oh weng no ki jing susi weng ki jing kuslai weng go try ki jing shep ting baro kini ki khon kin ya ha ka jing command ke jong me hallelujah ngin le command ha me halaga sngi ting ong pat ngin ya le command to ai ba kan longkum ta go try ha ka jing jing ni ki khon jame way go try ki jing suk ka jame ka ba palat ki jing shem phang baro kan ri jai ya ki jing mot ba ka men sem ke jong ki ha me Christ jisu ha ka teng jisu ngadwai nga ai ngo amen but amen trying kerku ya fi unang ai bor fi wa fi nang la ban shakri ya ukan but la da fi dang don kam ki jing dwai fi la ban phone shangi ha ni ka number ka fi ha screen ka jang fi but fi la ban ya kren bat ngi la ban ya slok bat fi but fi la ro ban wan shang ni ka office ka jang ki don hang ne apa Nongthymmai Nongkhryiem ha ka office jang ka Potternet ngi la ban ya slok bat fi ngi la ban ya kren bat fi ru ngi la Potternet ban ya kendo ya fi but ngi don hang ne na do ka sngi baar hadu ka sin sa jan jong ka tayo ida Potternet ban ya sngo ki phone call ke jang fi bat kam ju ro ban ya kren bat fi try ke jing suk un kor ko fi khoblai shibun amen